kumbalale ukpa jungu ukunro kumju bat urlong ka jingpo sniew jong uharken hadin bon snem te ngap dang so phai phi ki parlok share kane ka channel bat lada phi bidang thamai sngo pha ban subscribe te hoi parlok haka jingyal kai ulat ko Markovic tournament under 15 haka jingya kun final ka Portugal Persia ya ka Croatia ka Portugal haka ne ka jingya kai ka le kai pha bat kumjuru ukun jong Ronaldo Cristiano Jr ulai le kai pha haka ne ka jingya kai haka ba ulai yo ban kharwet artli ki gol haka sin ka banang kong nakabanta ka Portugal but ulalong kumuman of the match haka ne ka jingya kai but habakut ka ne ka jingya kai ka Portugal kalala aban job dalai la arkul but kaliyo aban khur iya ka ne ka trophy but hoy Cristiano Jr hadin baliyo thep iya ki gol ulale iya ka celebration kumbale ukpa jungu kata ka de ka su but urlang shisha ka jingpo sniew jong uhariken hadin bon snem namar ka de hakasin ka banang kong iya uhariken ban yo ban job iya ka trophy haka karier jongu bat iya ka ne ka trophy ula job rengkat bat ka Bayern Munich ka bala job iya ka Bundesliga haka ne ka samoy bat ula la ru ban job iya ka awat top scorer haka Bundesliga da art rukul bat ka de hakasin ka banang kong iya ka Crystal Palace ban la ban job iya ka trophy haka history jongka bat ka Newcastle ru kumju hadin new pro snem kalala aban job iya ka trophy kadba iya ka bolugna kalala aban job iya ka first trophy jongka hadin Stanford snem bat iya ka go ahead Eagles hadin khandai pulai snem kuble shibun